Sasisen pat kuble ye fi baro bat fi dang yai pe ye ka khubor jong u Mawphor habeng ya cha prang bat ka khubor hagani ka por tugi ne pe ye ki mat ki bakong san jong ku khubor kumne tangang khruit UCM kidai ki riushimet kit khot ka NPP kimdon bynta AA le a jingarap ka tulba ye ki khonswet hashnong nongrim ban a ji ka ye ki nong nya kali plaj pat ba uba o masar ya ka music video balek don bor u secretary shnong sarong benyau ki pat ba pho pheng ka shat sukra ka sin ra yalong u mentri rang ba ka jylla u konrat ke sangma ula khruit da ka pateng e sendon ya ka boundary committee jong ka ki HADC hadien ba ka labringem ban tet ye ka jingkhang jong ka yeng bishar ha ka baidei bat ka jingsoi MOU hapneng ka Meghalaya bat Assam ha ka kala ka banengkong habakren ha ka jingelang jong ka National People's Youth Conference kabala long ha ka negasngi balang ha so tham auditorium u konrat badeiru u national president ka NPP uloong bagate karai ban le chayeng bishar kadai karai shimet bat kirkhot ka NPP kimdon bynta AA halogate. Today there are individuals, I won't say autonomous district councils, I will say individuals who are making statements saying that they would like to go the legal course. Let me inform those individuals who are making such statements today that the NPP MDCs are not part of that statement. Let me also inform the individual who was making the statement that he was very much part of the discussion when this discussion took place. Why are you trying to now create a political situation out of this and trying to take a political demarche? The individual, I'm not saying party or organization or the autonomous body, one individual. We do not appreciate this kind of double standard that is being done. When we have decided this to work together as a coalition, then every member of that coalition party should also be united in the decision that has been taken together. Political members of those parties were also present when the MOU was being signed. Ministers of that party were present out there. And I know that the party has no differences in that issue. Certain individuals have. But I must stress that our party and our MDCs and members are fully committed to the decision that has been taken by the NPP-led government. Ela khubor nyerap te ngatrai pi ki ba yo nyerap pro priang da kacing temen da ka mensim ka basohun namaram dei ba ong bangi ngili yo la kano kalenti bangi sawan ai pi rei ni na pra mangi hi ni sei ni donation nyerap maka kam jumi kalong bai tangki buri ki badan musim hi ki dan bangi ki bala ban yatre hangi po kaseng jani te hakane ka por ni don tang li jing ai baret nagleng jongi te na thai pin sim ya kane pin padan kam nam ta kane ka yeng ka bab la ing dan bok ba ades phila la ban yo sna no kumni na thai ni ba ka jing rap jing ka khu hi na ki prolok projo bat ju pro lingkong e ade ka boblei ukli kalat kalti piเลยชิมอย่างนี้บาตอนคำฮอกนำตาไปยิงกระแสมตอนบอกเนี่ยย่อยกับเม็ดกับคนปัจจัยปัจจุบันนางย่อยจนตอนคำประมาณนั้นเลยบุญบายพิรุณนะลองพิสูจน์ลองพิจารณาเอาไว้ถึงละบันยารับคดีกระตัดตาเลยทำกับมิซิมกับบาสูลันสมิธนักแต่เลชิบุญkum shiben taban penso tho ye ki nong nya kali ban light na ka jing accident bat ru ye ki pai ba kumro ban care na ka jing sha aslat haki kali u deputy superintendent of police headquarter jong ka west castle district oba o masar ha ka art from reuterik u yayong ar ja ar pu ar ula plaj pai ba ye ka music video ka badi bat ka te ka phang ha ka jing rakhe ye ka jing dap san post nem jong ka jylla hamadan new nongstein
Ute uhe apulit ha bakren ha kate ngi show ban play ye kate music video bala penbit penbiang da uba Dominic Marwain bat uba Josephus Tongni ulong bakat banang mi ki sngi ki kali ki nang bon bat ki surok kinang khap ngia khamtam lei ha ka porjan mit kumta na kalyang jong katnat pulit rengkat ke traffic branch ki rachna ye kate music video khnang bakinong nya kali bat ki pait ba kin sngo tho kumno ban kier na ki jing accident video belum organize kinget dia kena video kami ingin saya release sudah. Jadi ngai kublai you release sisa. Jadi umjur kantam ke jingwan jungin tasi ketika celebration ya kena sanpu senam anniversary juni. Hakajo oparu katkum ke jingi pu ipeng kiknak samla ke jingi tanat ting happen semua tu kowe bakanong stand town kalazang kala. Hadu kane hadu man kasi kiniru kali gidang bun pai ba udang bun te nasinti kani kabu nai sarisi ban request i basa aina dingi ngin pelong ibe awareness video in sa hindia nang bangin pelong aware ki public juni kajing bun accident kajing long responsible khamta mi fi be ya khna samla menta pinang samla la shay si sewat kali sekwanya kali kwa license te khamtam yakini ki point ngin create awareness ikwa bertemi we music video. Oh, ya kepemerintah ingin launch tay ke audio, tambah ingin request fi kita ba nong town especially in West Khas Hills group, opinion share, opinion like, kumaki on YouTube abang share like subscribe. Di kumjuru di ingin request fi ru, opin page ke music video, opin share, opin semua, opin tip. Shy, pemerintah kita kumagi police department ru ke records of accidents, ke records of traffic. Khamtam janmit kala ham tanong town te kajingbo juni ban release ini music video kereta menta kata ya pemerintah ngin release tay ke audio te ke music video ngim ko abakan nong serious than da madakong serious than rum dan buka apet te kala ham comic india group te kachur ngila hapan metin ka balance na mang release na administration so ni kerman bakit stunat te at the same time india rum apa bugin eye background ya kan ka music video i baju sefas na sa itang ni baju sefas. Okay, thank you share with the music video though. Thank you so much. Thank you, sir. Kashnong sarong kadi kashnong ka baha papo ka mairang CNR di block East and West Khas Hills ka bajingai kumba lai kilometers naga surok ba National Highway Shillong Tura. Ketika kashnong kadi ka badangrit baha bat yabaro ki kampen roy ki bawan na ka sarkar kum ki scheme NNREGS ka scheme umbam umdi ukhaw Russian bat kiwi lapanya tangda uskatri ka VEC onguba overworld rani rengkat ki riurang ba baguntup ya uba recent lengdo secretary shnong uba khainbor langjana ba diwal khlait bat kiwi ki rang ba rengkat ki longkime ki bade ki nongelam jongka self help group ban pensisha ye ka jingle don board jong ute u secretary ka VEC ubalatip kerteng kum uba crosslane rentathyang uba overworld rani ulapantip shakilat pathai khubor bat unong tho khubor ha ka jinge kendo bat kitay ki riurang ba manta kasngi balang arfnyau trik uyayong ulapan chisha de jing tho balayo copy na video jong ka mairang blog tungin sngam ka ka bau ba overwhelm udon man ong halo jong kane ka jing sem ka jing lam jonga hang ne po snong kat kum kani ka jing pentre be an ne pentre don bor jong kini ki sordar ne secretary jong kani ka VC jong kani ka snong hang ne ngi sem bang ilam ye kani ka jing tho kat kum kani ka list ka ba ki don hang ne ba ka ba nengkong ya ka ba umne u secretary jup ka bang skolengo ba ya kani ka jing tre ka ba tre menta hang ne usnam arajar arpho hang ne bunai benengkong tika bang skolengo ba borok kinong tre jup ka hang ne ki klempa ek application ha u ta u secretary jup ka re ka skolengo pa dia nga ba kumno upan ek application tang yang ngamrway upan application ba ngan pha ek application demand ka te kat kum ka jinglap jonga hang ne ru ngape ji kini kilis ki badon hagani ka kot hang ne ru kinong tre jup ka ki bingalap hang ne ki babun kim de ki trash no bat kinong song snong kini ki brio ki bla phet na kani ka snong ru kidang don sa hang ne kani ka list jup ka bar ka basmo ngo susu ka balong ba kini kinong tre jup ka jong kani ka snong sarong jongi hang ne mas ngolengo ba ki khna ki ba hapo ka khat prasnem ru ki bade ki khun persa tra jong u secretary jup ka ki la ban tre jup ka
Ti hang ni kat kum kani ka jing tho ka bangan lap kat kum kani ka list hang ni pio i ngan pen isya hang ni ba pinyo i ya kani ka list kat kum ka ni ka jing tho ya ka ba ngala yo na po office nang te na blok ti kani ka kerteng hang ni uju ubreu ula bandon ar teli ki kerteng ba ula bandon ru ar teli ki jing trei tiga pasngulung ngo hang ni bang yo i kani ru ka kerteng hang ni pe kani ka kerteng ka basyo jong ukli du jong ka yeng hang ni la tho marshal ki kharkrang bat tiu fulen renta thiang kani ka dai ka ni de marshal ni de pa bat kani ka tiu fulen ka dai ka kemi ti hang ni harum pat la pen thmai no sta ka wei shu ka kerteng ye kini seneng la cross no bat kani hang ni la tho shai ba de marshan ke kharkrang ti kati fulin renta thiang ti ka basngol ngo bakani ka khun kini ki khun jong kini ki briu kerteng ye kini ki khna ki bala tre ye kini ka jupka kani ka lari renta thiang hang ni ngala bakani ka jingtho ka de nadu kalai fotorek bunai ba phra 1000 phra kani kala room kerteng jupka ti kani ka banalari ru kaju hi katarik ju hi punai ju hi snam ni usnrang ru ukobar lang renta thiang ru hakaju hi katarik ju hi punai ju hi snam nadu arajar phra hang ni bangilaw kani ka jingtho tinga solongo bakini ha usnam arajar phra tip kat nusnam kila don haba menta kimpat don ye kataka snam ka bapura kimpat yo eta ka snam ka bapura bakin dap khat phra snam ti ka basno lengo susu hang ne baki don susu sakini ki kinong tre jup ka ye ka ba ngimla ban tip kerteng ngimla ban itu ye ki briu ndai ki sudon tang ki kerteng hang ne pinyo i susu ye kini ki briu ki ba tre hang ne uni uredimos el marsilong bat ulin kopar renta thiang kini ro kidon jobkat hang ni kini kide ki priu ki pakomnu ni hakade ka snong jongi hang ni wat do kupa song khar pat don uni jai marsilong te ka kemiru kam don ka jai marsilong te ka pasngolungo pat kini kinong tre jobkat kidon kum kita ki jai bat hang ni ki babun kidon hang ni ki jai basayu moy ki babun kini ki jai ani ngandon dak plit na du kli du kejat la bun palat kini ki kerteng ki ba ngi kum kinong song snong ngimla ban itu kini ki breu bat ngim jua iru baki wan tre jobkat nrai kat kum ka jinglap jongi hang ni ye kini ki breu ki ba klam tre jobkat su ula bu da kini ki dang hang ni phila yo i ba ula bu da kini ki klur ba ula cross kum ni ba ki dei ki breu ki bom yo su ban tre ti nrai ka bang ilap pat kini ki breu ki barang yo ban tre pat hadu menta ki bom dei kinong song snong bat ki bom jua ir menno baki tre ye kani ka jopka bat hakani ki yo i baki don ki bat tre ye kani ka jopka te ka basngol ngo manu ba le ye kani bat manu ba tre kam ye kani bat ki don ki brio hang ne menswang ila pen sha tre jopka hi ba pen sha ye kani baki brio ki bom pat don ye ka akau nani ka pasku kimpat la ban tre jopka namar om don ceka ban perung ye ka pisah nrai menta pat kini ki priu ki don em ni kata ka passbook ngimtip uklem ha shu ya kini ki priu bakin tre jobka nrai ka sakhi pat kani ka don hang ne be ba hadu menta ba kani ka lari kenti renta thiang ba kani ka bana lari renta thiang ba uni ukubar lang renta thiang dang tre ka jobka namar hang ne rengkat ka kerteng ki kemi ki pa ki klem don ya kita ki dak ki sien ya ka ba ulapen i hang ne ba ki klem la shu ban tre jobka mar ka jing sisa hang ne udai ban bu ye kini ki dak ki sien ki ba phla ban pen i ba kini ki kena ki ba hapo ka krasnem ki klan tre shu ye kini ki jupka re menta hang ne ka sakhi ba kini ki priu ki jang tre jupka hadu menta te nakaliang jonga nga syukur pa ye ki bor ba penya ye kini ka office jongi ka ba dei ka na bata kani ka liang jong kani ka jupka nga karpa ye ki upsar jongi nang ne na ka blok jongi skopha pe ki nyarap lem yengi kinong kendong ki barang sa hakadum kalingo ki barang ap
ya kita ki skim ne ki lap jing rap na ka benta ka jing mentoi jongi ba kumnu ngin kiu sha prang bangin lai ne kita ki jing cenjar ne ki jing duk ki jing kerdu ya ka ba ki juma na kapor sha kapor ti lada kalong kum ne kum bang yo i hang ne nga su thu ba wat ya ka hok jongi kinong song snong ru ngila sha tu no la ne ngila sha kni no ha kinong ya lam snong re ka ba snong lengo ka ba ha ka jing shisha uni uskret trijuk ka lada kidon kinu ki kam ula dai ban yaram ha kanu kurkom ba kinong song snong jongi kin kiu sha prang ba kanu kin yo ek ta gila kilenti ba kin kiu sha ka liang ka kamai ka chi lani ka trei ka ta lani ha ki jing don kam paro ndai ka bas ngosi pan kalong ba dama u shim ya kani ka kabu ban penlong yingi kinong song snong kum ki mrao hala ka jong ka snong om shu ba ni long tang kinong song snong ki ba song suk song san ndai kat kum kani ka jing le jong ni sukret tri jup ka kala penlong mrao yingi hapo la ka jong ka snong te ka bas ngong ngo ru ba ha kani ki ha kani ka snong ya ka ba nadu bang asyong kha ka snong ngampat jula pat ngampat jua iru sisien ru ba kindon ye kata ka jing ya sotu jingmut habangi ya kren haki meeting job ka lani haki ki benta ki be dai na benta ka job ka ladangi kren bat ni peni ye ki lenti ki badai kat kum ka jing shisha na benta ka job ka teng ki klam sotu ta shu lada ngim ko ngu yak ka ba uni uskret terjib ka upanya kamut usupanwai ka meeting klam don kinong rim ki babiang ya kita ki skim ne ki lap jing rap na ka benta ka jing mentoi jongi ba kumnu ngin kiu sha prang bangin lai ne kita ki jing cenjar ne ki jing duk ki jing kerdu ya ka ba ki juma na kapor sha kapor ti lada kalong kum ne kum bang yo i hang ne nga su thu ba wat ya ka hok jongi kinong song snong ru ngila syak tu no lani ngila syak kni no ha kinong ya lam snong re ka bas ngau lengo ka ba ha ka jing shisha uni uskret trijuk ka lada kidon kinu ki kam ula dai ban yaram ha kanu kurkom ba kinong song snong jungi kin kiu sya prang ba kanu kin yo ek ta gila lenti ba kin kiu sya ka liang ka kamai ka chi lani ka trei ka ta lani ha ki jing don kam paro re ka bas ngau si pan kalong ba dama u shim ya kani ka kabu ban penlong yingi kinong song snong kum ki mrao hala ka jong ka snong om shu ba ni long tang kinong song snong ki ba song suk song san re kat kum kani ka jing le jong ni sukret tri jup ka kala penlong mrao yingi hapo la ka jong ka snong te ka bas ngo ngo ru ba ha kani ka snong ya ka ba nadu ba nga song kha ka snong ngampat jula pat ngampat jua iru sisien ru ba kindon ye kata ka jing ya sotu jingmut habangi ya kren haki meeting job ka lani haki ki benta ki be dai na benta ka job ka ladangi kren bab ni peni ye ki lenti ki badai kat kum ka jing shisha na benta ka job ka teng ki klam sotu ta shu ladangim ko ngu ya ka ba uni uskret job ka upanya kamut usupanwai ka meeting klam don kinong rim ki babia te kabas ngosi shushu kalong ba hakani ka snong ba ngasngolngo ba haki ki jaka lani haki ki la haki lenti ki sinking kum kini ki fot pa ki badai banya leng ba ya ka snong paro ka wei kabas ngolngo pat ba usna tang haka jaka ka kami ukpa la jong ba haka jaka ki kur ki jat la jong hapo snong namar hang ne la pisaki la piwan la da ki no ki brio ki ba wan na keleng sodong jong ka percaya ki ba kwa ban yo i ya ki jing shisha hang ne snong pinsawat ye kejing tip nadu usnam arjar pra ba lasdang ban pentrei kini kejupkan bat hadu menta usnam arjar rapua pinsapek bat pinsakeli ye kijaka ki ba ulak pentrei ye kini kejupkan haganu kejaka u pentrei kenang ba pinla bi kejing shisha kambut pindala wan dala kijong kikma hakani ka snong jongi pinsayo i bat pinsatip khamba namar balai ngakren hangne namar kat kum kejing lap jonga kat bangapek ya kekenro yang ula shna ta kayim slap ka bas ngolengo batang uni uskret trijuk ka jongi hangne po sorong bala ban le hadu kat ne udiman da ka kenro da kala ondala yo e ka skim pat upan shna ka slap kanero ka dai bitang ye ki kur ki chat la chong bat ye ki para la chong le ne ki bahiyeng la chong ula ban le ha ka ni ka benta ha ka ni ka rukom
Tika bas no lengo pat yangi ki batrai hakane ka chnong ki batrai kani ka chupka. Ka bas no lengo bat ka pelengo sisa hadu bangim la ban snow thu shu bakum no ngi dei ban trai ka chupka. Hakano kanong rim jongi bangin trai ka chupka na banta ka hok ka jongi. Ngim tip kumno ngin le namar ba unong yalam jongi uklam pensya yangi hakano kurkom bangin trai bat kumno bangin le. Mereka bas ngau lengo bakini kilong kemiru ki don lang hang ne ngam tip kap nungut na preng jong pi ki bla pha at application ba phio ban trai kani ka chupka hadu ban dat kani ka jing trai ka ba upen trai men tau snem mereka bas ngau lengo ngai kani ka tem ka bang ya kani ka jing trai ka ba pen trai men tau snem mayo ban trai tang sistem mereka babun ka balang ka pisa ka hok ka jonga sinu ka le timenta nakaliang jonga ngakarpa yu sa development bodai page ya kani ka kam Usngau pha bo unsim khia lem na benta ka jing ka jongi kinong song hakani ka sinong sarong khamtam na benta kini ki jupka ki ba don hakani ka sinong jongi kini ki list kini ki kerteng jupka ki ba don hakko jongi ka sinong jongi ya ka ba mi khlem la ban ithu watang wei lani arnu ru ki brio ki ba don hakani ka list jongi ki bomdei ki krai sinong tina kaliang jonga ngakarpa yu development officer sar video jongka Mairang CRD block ba in Slopha ba in wat jingtip yakini kibriu ba in datuet ru yakini kibriu na uskret terjupka banda pen iru banda pen sisa ru yakini kibriu kidai bana ka snong ba kiwan ban terjupka hagani ka snong jongi namar kani ngisno thu bangi ki trai snong ki batrai yakini ka jupka hang ne ngisa tu no lane ngisa kani no ya ka hok jongi da kibriu ki bomdei ki trai snong nak takada ngaso thu ba kani ka jing ka bangi kum kinong song snong ni kendu ya kendu ba ngima lengba kani ka jing tho ka bangi la yo ban bat hakati menta bangi don ki sakhi ki sabut sata ki basisya hangne klamda atatin kini ba ki dei ki priu ki ba klamdei hok ki trasnong ba kila ro ban trei ban kamai hakani ka snong jongi klam kanong rim ka hok ka shat sukra jongga sen rat ya long kala poino shaka bukut henin ka singi art fun reutric uya yong araja arpo ar ha ga jing ipu ipeng ha ga ne ga singi lawan ban sakhilang do kongsan ubadi umtri sarkar bade pe ye gatnat urban affair umas nyau balang dhar nakalang ki khon ka sen right ya long kelami shit rem da ka jing kemen halaki jong ki riam ki beng ki jing deng ki peng bat ki wei de ki badi ki riam ten rai jong ka ri di dustur lapen ngau ba ka ni ga shat sukra kalong shibenta ban ai ngo ye ka mei mariang ka badi ka nong sumar sukher ba ka nong penda pen biang habaro ki saw ayom ya ukon ben riu ya ka ni ga shat sukra lale kum ka dak hashua ba ki khon ki hajar kin le rep haki hali ki pator ladon hadu arfulai tligi kinhon ki bla shimmenta ha ka jing shat sukra bagan thop ye ki khon samla bat ki long ki me ki bla shat hapding ke jing sakhi jong ki hajar ngut ki khon ka rai bat ki wei de ki nong song shnong ba marjan nakalyang jong umas nyau ba lang dar haba kren kumo kongsan ha ka negesngi ulapun paw ye ki jing ai kuble ye ka sein rat ya long ka balapun long man la usnem ye ka nega shat sukra hadin chisngi jong ka no sakriat kani ka long shibenta ban pen paw purthei ye ka nyam ka rukom jong ki long shua man shua ia ka jing lang lapan ya da uma Stanley Roy mule harangkan ka jing don lang UMLA ka sutanga saipung ma shit lang pale UMLA barim ma sing mule u daloi ka ilaka jowai ma puramon kinjing u wahe ishnong ka yalong uma ti ram phawa u MDC ma evening statron kinongilam ka sein rat yalong bat kiwe ki bla shakot sobha yino manwa ka dawba tawsan yino wa the bone was stuck the bone was fit the bone was how kia la ka jong di ngai la ka jong di kunum kama ka wong di benta Diba gili tiya ude bangar hawe tari jangan mahanar tiya ni agar ayar tiya le man le kisnan kisi bikra ikra tukra man lo pelaba agar ayo ajar kampu keter lagi irai tu kenang kami yang kita tukra yui Tukom bikra na mangarap pero Jadi iku blai kerpang iguan ko hai usian khamtan ho itu hage rayelong yang ile kenu mana usdan dangwan sistem dang fair koman dangwan sistem dang fair koman ino macam merta mandi moni kalau bang isto hanya juo ramang ke professional preparation Yusuf Mutumali macam cip penkeman pensaja penbuk pentraining dan yang berukom lagi bor Kalau saya tu sikit, berjuang di dalam suara di mana suara, berjuang di suara heran.
yo wanang wa garong kublai chibun jego he yo raya long kumjon penduk ikan ike komble man lagi por wa bu yusuf la man lagi sinam man gala ko ko man gala bodang pul kiliang wara kan pau jai sangu kaliang yonga dan jo poromo o presiden raya long yo miu muling wani program itu kerman yang raya long jo muling di Upuntit kena khut yang yung ni. Kublai cibu ni gerai dapat mesin usango. Em kipor ko yo awan danga. Em kipor ko yo awan usan puno mangailang. Kerkau man kani dua meli yopi. Mam sibunta kau na yung hotel budan ni. Upuntit. Joango kamne hai porowan ni hari setiap kilo usasorom. Parmam lebih baik kalwa untuk Islamawan. Ada yang lepas itu hanya pelai ada program arti. Dan orang kamu naik berarti ulah yang tik dah halu mana warna. Kau kisah fair warna jauh yang lain untuk orang sebenarnya. Hari ini sekian ngarap rumah nunggu Mawphor dan itu kita manusia untuk Muslim warna dah orang warna hibur arwadinya. Jadi man kecil kita untuk suku tenang. Ya kawan kawan awam kampan tu hai Kiriwa muro mahal ke pandal gue berdaman kami. Ngayu dalam hamukula, bujuk dulu kena tong konsep. Ada meratu ber kejuk kedaloi, kejuk buron pilihan. Kedaloi kamtam dah lebih kanji udah kali. Ini zaman mengawi ni kata. Kalau kamu berku berai, kamu mesin berai, kamu tuan bilang cuak mencuak, ada kian ada he, ada jangan tibel yang itu yang ini. Ini tak cuma yang kecil besar pun ada kata-kata. Nah tu yo hawan maharaja. Hawan kawan ke program ini orang kerong di sini. Jadi ini orang ke program kami tahu kom. Kau negara yang minum di Taiwan mereka. Perpau di sana lagi yang mana? Tersaula kecil kaya na. Hawa yang putih Taiwan kita mau niau yang lang. Ani sahaja kan ini niau yang lang serap. Jadi gamang dulu ini. Yo buat kecil pom. Kecil dulu. Lepas kini kompon kaya betul jongi. Yo mangga. Putih belai. Yo man kecat cukra muram. Yo lupi. Mana pun kecat cukra jan. Kamu jual belum suaman suah. Jo sedangi uhir sekali katolongi. Tikum tungi la poisya ka bukut jong ka thup khubor sa hisen pan kuble shibon ye phi baro tan hadu bangine shembyang kuble shibon